MLA jangka Umsnng constituency Dr. Celestine Ningdo henen kasngi ka khatpratrek ukalalingkot 8,000 pusa ulayo ban play perdano ka darbar hall batmai jangka Snang Pahampdem Hari Boy district ha ka jingi saki badan ringkat lang uba Rocky Marwen Babu Stefan Maring urang ba Snang kane ka Snang uba Sebastian Bongrong ki riurang ba kane ka Snang ringkat bat ki pajba nong Snang hi barok away. Lapdiang burom yu kongsan ubadai MLA jangka Umsnng constituency Dr. Celestine Ningdo da kejing syat tenrai ba kejing ruai na kaseng long kemie ki balapan kre janai bha de ki nong Snang na kate ke Snang. Ya kate ka ying darbar hall asdang bantai nadu usnam 8,000 khat nyo ha kamang bakat san lak tingka ayo ban sedang ya kate ka ying darbar na ka Skim SRWP balapan yo do Dr. Celestine Ningdo MLA ha kite kisnam 8,000 khat nyo bat kilayo ka jingkashan pisalang na kalyang jong ka darbar Snang kumjo no MLA barem ka Umsnng constituency uba Jason S Maulong na ka Skim SRWP hadu bandayo ban pendapura ba banyo penan kam bat pleno henen ka daw MLA kathan Dr. Celestine Ningdo. Haka juhi kasngi na kalyang ikong banlums iem ka APO jangka Umling CNRD blog ilayo ban pli bat IT no ka way ka yeng ka balayo ka jingkasyan pisa na ka Skim PMAYG lani ka Skim yeng baduk na Umling CNRD blog ki baday na kani ka juhi ka Snang sya ikong Rosina Kongor bat iba Lucas Timong haka ba mensyua kini ki long yeng kemsim la dan ka jaka syong ni ka yeng ka bapaka Henry ki haban syong mensa ha ki yeng trau ni ki yeng batap tang da uklang Henry ka long ka jingker crew na ka benta jongki lingba ka ni ka Skim na ka sarkar pedeng. Ngan cepon tang hapon te kate jing darbar ka bala yeng kabrengkong i doktor ha kata ka jinglong MLA ila ai te empala ban pendep te kumba kalalong menta te i ba Jason ila ai kendiak bat na ka Snang bat na ka jing Trei lang jong pai ba nong Snang ngilala ban pendap ya kate ka ying dorbar karon uruk ka ba compare na ki way pat ki ying dorbar te penne eka ai ba kan long ka ying ha ka ba pisaindur na ka banta ka jingha jong ka Snang ka thau ngakwa abanong ifi baro nengkan kimi akardom mo ya fi baro khamtam ya kini ki sosomar kini ki puri akhleng baro ki benlong ki lawe jong kene ka Snang tu ya fi nga ngol rain ya lade ladanga ong apo jong ka Umsnng constituency karno teli ki Snang ki banang bandang don ka jingshat tenrai tang lai teli ki Snang lene saw kawai kadai ka Umsyakat kawai kadai ka Romesek Pahampdem ngamtip Pahampdemu kidang dandem ka cultural troupe barok ki Arleng cumang yong ho cumang tribal dansum dansut kadon tang hanong kra kadon hakarat kat Arleng do kadon hanong tulu hanrei hapo ka Umsnng constituency kini ki Snang boy Snang kasi baro ladangi ong to shot ka jing shot tenrai om don shu banang di kane ri ka jingma ka baap ladangin pennek omiki kitang kini ki kintin na kalyang jonga sa sisin pa snem thamai basut Sngewkmen ai ba ublay un kerku yingi baro da ka jingko jingkhia hakane ka snem mathamai Kardom